Peit paralok wan ka jingbuh jaka hangne ha Mawlangrian mynta ka sngi. 5 tarik ka long kaba duna shibha palat peit. Phi lah ban wan lashai ruh ka jaka ka dang kylluid bha. Peit mo, kane ka dei ka pung kaba nyngkong. Peit shaduh shatai ruh peit. Ym pat don mano mano peit. Pung kaba nyngkong. Jar jar jik jik. Kane ka pung kaba ar lei ha marpdeng ruh dang ïoh peit. Ym pat don mano mano peit mo. Tang hangne la don kumba hynriew tylli. Tu la don. Tu nang tu ym pat don, hangne la don wei. Peit hangne la don lai tylli. Tu nang tu peit. Kane ka dei ka pung ba ar. Marpdeng peit. Shaduh shatai hangne jingkieng lei ym pat don mano mano ba buh peit. I ko mik pynban. Hynrei na liang jong ngi ki nongshong, shisien ban leh thad ki notice ngin ym kynran dien bad ngim ym pynhiar da lei lei ruh ki prize, ngin ïaid beit shakhmat peit. Tang wei ar ngut jaka ba buh.